Karibhoy Youth Federation RBYF Umsning Property Unit kalapelong daga jingialang sam kumbor haka arp kendai terik nok pra arjar arpwe haka balasa kilang uba Bipul Thangkiew President ka RBYF kum ukongsan haka jingadon ringkat uba Rocky A Marwin rang bashnong ka Umsning Property ringkat lang uba Rocky Kella President berim ka RBYF Umsning Circle bat kinong kitkam ka RBYF bat kilong kini kiblayo ikibha jangki neki arp pratli kilong yeng haka tei ka shnong Susana Pula, Istimon Patal, Habakren haga jingelang uba Bipul ulong bat jingiaroh shaki unit thymmai ke bahap po Umsning Circle ki belasai borba ban IT yelau sin yang uben hei jengki daki kumbor kup saat shaki nong shong shnong hak bamenta kesngi saka property unit kala pelong yakanik jing sam yau teu sin yang kebapen I batang kat tu kat ni benai jong ka jing sut jing shori ka unit thymmai Henry kila shitom bat pen urlong daki kam shaki imlang salang Nalor ki kumbor ka RBYF Umsning Property Unit kala senyang ru daki kho ban penlang nyut syakador bashnong Umsning Property kum shibenta ban wanra eka khoi ke suba ha ka shnong hi baro kawe Boy district minam lais pa nyo ko wait li unit but aku pratli circle but atli ki zone but day lumba ka jinglong jungi ka baba lese ka pun na pinagi kun samla ki dangwan ban pinisno bat ngi kari boy patricia but nilalaru kan say atli ki ambulance manta ka way nila say ngin sa pulad no haka south trick jung ta punai January jung sa bat mai kani ka bang say ambulance ro kadai kita ka jingno senyang kit khot ben kong ngiong ha group ngong to ngin no senyang no kum kit khot marsi spa tenka ka bang ngidon parat kindai hajar kit khot ngin yo kindai laktam ya ka pisa ka fun ka bang ngin yo na way khot ni hikai kit khot bagin omba ka RBF kan lei ya pi hadai ngim simet ngin ha perkat ngin ka bang ngin le nam ta ka RBF ka chispa tengka ka jokti nam ta ambulance kan kran bakan putturoy hari boy district bat mentai ngi ba kala sang putturoy ba ngilapan I ka dak lemba ka jingno ka jokti halu lightly ambulance ka banginala ban ai ka sakri hapo ka boy district ngidon ka fun ngilong ka seng ka baklan hapo ka district Henry ngai pa ka jingiaroh ya ki kun samla na du ka nong ka unit bedang mencisgi kita sam ki blanket mentai ya ka property unit bagi asam dia ka blanket kiwa kendo ya ngai tu kusni ya ba ni ba badle kino ki jat program hapo ka unit ke jongi nakali kum ke ki ta program ke pinle atau unit jongi yung ikwa ban ai jing sumha Christmas lalu sistem thymmai ki para no sosno hamda ba kali yo ya bang ikwa ban sam ki blanket ru hakikat tu kat ni teli longi ngawang ngajubab saki ba nginom la su na ka central body nama ngi lalut kumbakat pralak tengka hakini ki aslam ka jingya juga kelam hapo ka jela bat kumjuan pertei berkawai ngila ai ka jing sakri ka jing yarap ka jing no senyang kepala palat ka kapralak tengka hapo keriboi berkawai mencem sem haga bagi khot kiong singi ba kilong yin hagis nong kedong kimat ke jenge bat kalawan segeni ke kelam kiingat kadon sekata ke jengkriat ngilathet atau siaja tuli ke blanket bersamlang sakini kilong yin kibadon hagis nong paper to kariboi district hande mentau stem hiteng yong ba ngin pensange no ye jinglut put jo kaseng nama ka bangsane ka bangidon kam kalong ka yin ka office trikam jo kaseng ka bangin padon hadu mentang na usnam kan kendai spak nyum kendai ka bala sengi kan keseng ka jinglong ko bahajo kan inspire pa ki bakindan ka mensim bang penias no bag keseng ka bangapat ka ribo federation bag kani kan tin